Ka kinhon kinongnya kali pickup kabalatip kum karibhoy Commercial Pickup Owner and Driver Association ACPODA. Haga arpusan tering unailar hajar arpusan kalami syakmat banyathu bat kijing kabakum kinongnya gia kendo hasurok kabakisya kenoru kum kinongnya kibakit yakimar number. Ka jingmi kani ka association kadai hadin na ka jingdon ka jingsya kano na kapor syakapor baginongnya kali ka may pick up kidai ki bajukit yakimar ki mata balong bean ne ki ba number. Habat her balman pau ya ka jingsngukya halor ka jingsya kano na kaliang president jong ka teka kenhon ha ka jingedon ringkat bagit khot uba stanwell money uloong ban kino ba ki pick up ki kit yakimar bean kham tam yakimasi ka baginongnya kali pick up ki syak dawa pisa ha ki lenti ki singkin kamlong kabalaban pediang namar kinongnya ki pendep ya kakam habaki yo ya kakamay bat ladaban khang ya kani kabasyak ken bean balay pat kim khang ya kayo kabalatip pat ba kabadon habernihat bat balay ban ken bean tang marsentap hapo kali Hagaju kapor ba Stanwell ulat her ting ru ya ki seng bahalang bat ki pulit da kaboong hagajing shisha kum kinongnya kali ki day ban sngo shingan balada don kanu ka jingja kin yo ban pen sngo shaki henry pen ban ki day kinong penting pen smien Teka pang ka bangi mut banyak keren don shibun ki eki iba ni na kaliang jong ka Riboy Commercial Pick Up Owner and Driver Association ka bangi ji kendo na kapor syakapor ya ka jing kamtam ha kaba kikali jungi kiat hasurok habang ikit niba ya kimar kimata kibangi jukit na yo na hat bat penpoy sakijaka kibangi dei ban penpoy te hang ne kidan katok ne kipon dan ne kimat kiba ngikwa ban penpau ya kini kijing kibangi ya kendo na kapor sikapor kaban kong hi kabangi kendo kadai ha kajing ya jungi halti singkin kajing sha pentut ha lenti singkin kumbana kaliang jong ki wei ki association ki la emi sakmat ki la je penpau ki jing jong ki na kaliang jong ki namnya taxi ki namnya tourist taxi ki association jong ki trop but mentah na kaliang jong ki pick up commercial ro ngimat ka ju ka jing kumbama ki ngimat kimat ha ka kamai ka ji kamtam ka jing sapan thot hang singkin ka jing sapan thot hal ti singkin ka bonong hi ni de tang kinong kamai Nimde ki eki ni datang inang bala ban wat trip habadon ba ai trip habadon ba ai ya ka bankit ban ba nimban se bankit ban ba namar balai ni hab ban pendit pendiang ya ka ing kasam ya ka jingdon kam jong ki kun ki ti bat ya kayo ka kot ka jangi ha ka jingim jangi ka paman ka sngi te kum bang apan pau hang ne ba ka jingkit jingba jangi ni kit kat ka kaman ka bangi yo te kam tam ha ki na ki ki ba manta ka Isat keren bahaya kani ka wei na kimat ka boong ba kajing kai kajing kit bat kajing ba ya kimut kimasi bat kido kha kis yar kumta terter tekani kajing kit ya kini kimut bat kimasi hadu mata ngi na kaliang jang association ngim pala bas mutho bahagano ka benta la ken mar number ya kini kimat hi Namar habang ikit ni ba ya kini kimasi kimoy kado ni kasiar ngikit na po kayu kiyo gihat undai bang ikit na kano ka benta ikit hi na yo na hat na kajaka ka bakiwan ra kita kinong kai kinong pet bat nin penpoy itu kimar sha kita ki bayatit ya pet hi ngingim dai ki ro tenrei kat ba nanti na yo kajaka ka bang ikit kamtam nangi na po Riboy District kazaka ka bang ikit ikimar kadai na po bornihat na kendai mer na kitan jirang kumta ter bat na kini kinong ri jingri na kisnong kitau kibari jingri kiba di ya ki jingri jongki kum ki masih ki mo ki blan kisnyang kumta ter namar ba babun himi dai ki kita kinong rep kinong ri jingri te nanti na yo kadon ka yo Yidut ngikit ngibak nangti, milik penhak jadi syam di baper te nangti kamdon kata kajing ken number. Bat nangti ru habang ngikit ngibak ngiyi na kaliang jong gitu kinong ai bela yang ni, kila dek bensiu ya kata kabai yo bai hat, kata kabai CM, kata kabai district council, kata kabai snong, kabai seng bahalang, whatever. Kila ngiyi hakmat jong kila dek bensiu kata. Te Kapa peleng ngak padingi kalong ba anda mangi ada bandut ya teka mar ban penpoi sekejaka ki bangi dei ban penpoi mar yami nang tu kejaka bang ngikit itu kemar
kalau don gaji syak from pi na kalian ka police department haman ki benta jong ka jaka baron kini ki police department haman ki benta hi ngila syak ban syak from don ki jaka ki benga Aisyah Hajar tengka don ki jaka ki benga ai ban san spa don ki jaka ki benga ai arspa don ki jaka ki benga ai arhaja te kai kene ka jingmut habangi ni de tang kinong kit nong ba baleng syak pen thut te sa ka wei kalong ba don ki benta ba ya dei bat ki kita ki seng balang ki kenye kani kamar ka dei kamar ar number ki kenye kani kamar ar number hato kim tip se ba te kayo lada kalong ar number bale le khang direct ya te kayo hato na kalian ka sarkar kam tip se kita kiyo ar number ne kiyo si number ki katakan balen si pendik yang kinong nya kali kinong ki bapli ki babun kinong nya kali ki kenyi ki baki kinang ki start bapli su penting pen smi je ki piong bale dikit de kamar ar number nyen ra fi stanat nyen IKS ye fi nyen si kali jong fi kimut babangi kinong kita ki kinong nya kali kamai kita kinong kit kali ni sudah betang kita ki bomnang bam start mangai la de adang ka jinang start adang ka jing pule teka daw ka bali nga ban yang halaki jong kita kolong ba nga kwa ban sengkam la jong nga kwa ban yang halaki jong kita tenre bali pat haba ni ka sarkar ka penboring ina ka pol sa to yang halaki jong kita re shwa bangini yang naglaki jong kita kila klai ni na clear jong kum no ni ban san fi kata ka we jing te ki haban so thu kan kene haswa bakin pentori ki kali jong am kila dai ban likiam swai kita ki jaka ki ba ngi dot ikdi kamar gai basa ka wayro ngakwa ban kerja ang ne hato ka sarkar hadu menno kala khang ban bam ka dok masih kala khang ban bam ka dok khai ka sia ka yu ka jala jing padai ka di ka khang ne kata ban bam dok masih dan rai la fikong ko kata ka jipun kajinya dia chat ka dei sa bangla ha hei kila ban persisai kata yang nak kalian jeng ni nyim tip tengim sisen dan kalian jeng bala hirung sa Bangladesh 4 rong si Bangladesh ni penhap ya kamar jeng ni penhap tang ko Shillong ni penhap hamongap ni penhap hamelim ni penhap hajwai ni penhap alai lengkot ni penhap ha mairang kum ta kisnong te ngende ra bangil pendra itu kamar ni hirung sa Bangladesh dan hirung sa Bangladesh te hato BSF kumla te kan chemical itu hato custom kindom te giban check ini kumno pila ban pensisai ni ke kamar bakade hato hakali jeng la tho sa bakade kamar kan le sa Bangla hato pulit kumno ban direct jengi bau ong bakade kamar kade kamar ar nembar ka bak pin supply sa Bangla ni nyam dan cing tebe kata ni le tang kinong kit kinong ba ya kato kamar dan rei bapin terngam ni bapin tersyang ini ban paret da kumne kumtai ban diman ni te kani ke bam song tenan kata ka we ni lengo apa de kumang la termentas panggiyo ki hat hayo hat ada ban seul di kini ki hidron kam bade ban seul kata kumdai bangi syukuran ni ki batrai kata mi te haspot kalong kumno hayo hat nilai i ba tu unong khai unong ya tiet ya pet bade ban seul penjang ki ki jing seul namar bakati ka chalan bi ka cek salan haba ka sarkar hi ka chalan dan ne kata ka jing penjang ki ikut islah kampat kadu mata ka pala ban penjang tan ai ki nyinio mano ban ai ni ta ikut islah bi empat mana ban ai ni ki yo hi ki ban ai ki ikut islah tan ai nyinio te balai ban sapun thot sapun dik yangi pi balai bi akum bam banai ni ki baro so ba tu kamar ka bakit ka bakit mangi kadai ka bakit na Bihar kadai ka bakit na UP kadai ka bakit na Assam ndre kam direk ngikit na po jalami kaliya jongi ni panhap po jalami kasi kaliya jongi te balai pade lengba jong gitu ki ngadon ko ka lat pathai kubor ngam kwa ban kerni no ndre ka don hi ka we ka lat pathai kubor ka bo ong ba ki kun samlan po ka them rek boy kila FF school baro kila ya sumubang ban ya tray ka kam ar number hapo jong kita ki malik bahe ki ba ai ki ba nong bahe ban hala ban salan masih ban ya tit masih sepo Bangla hato ka kumno kila ban keno te kan ka kentin ka bapen mi kum to re ngakapat kanya gitu ki bapen mi kan kentin ro ki de jinsa kum ki nong keno ka to kentin kila de ban pressure government ba hak kanya ka bakan pendang no ikini ke jing ai kini kot islah kenapa mengir ini okot islah kanya bangikit ikima di mata kata ka we ngat dot pat kini ki get fi kiget ngem sutu kiget ki bami naka ka nanu ki yo ka permission bagi bu itu kiget ben krong itu kiget ni dam kiget ki bangi tip bagi la dam kiget kut pot kiget ki bala expedite hari still kini kidang pendam hadu kini kisni menta ban krong nangi ban diman ni kim tip re ngok kumno kila ban krong ka turo te don ki bong bakane ka get usim jong ka hima usim jong ta saka wero ngalongo baki don ki bentan na po temre boy ki ba persang ban ai kata salan mo kani kade ko salan ngam kwa ban ong kade salan jongno kare ngila yo kini salan akti barok nya pie yo ami kani ha kit ne kama kani kade ko salan kani ke salan ngas ngila yo hapo kali hanga menta giron hok sipo pasan teli kini salan
Te kini ke salam ondang ila sabat ha kulit yang sar ka mar singi ka bangkit la dan ba salam ni ila yo salam ti kulit ki no wat peni de to salam ka de salam thok sudah ka salam ka bom trekam ka to Nyintip semua ka trekam ne bom trekam habang ki ka sarkar ka isu ni kita ka isu ni salam te habang ya ka salam ni siyo to lasteng layajar sawajar samajar ni siyo ka ba salam karon simon ayu bangin siyo ni ka ba salam ada kam trekam ka ni salam te ka ni salam balik jumle thang ni no salam balik ti sikwa ban hikai yangi kita ki anji kanon yangi ki bom nang bom start kakam cengi kam dei bangin tip kita ki anji kanon kakam cengi kalong tang bangin nya ka kali bangin kit ya kamar bangin tempoi segi jaka bangin de tempoi kani kan ngila akram da kajing start namar kajing thar ha kajing snow kajing ni nakapakataw ngim ban se shu ki ni men shuang ni sanya ki sang bala habalon kanu kajing kajing sa ngin ben ya ni udo usnam Sano ngin snow nengko ngin snow ki sang bala harai men ta pading ni nakaliang jogi nanya akali ni ting ban ban ki sang bala namar paling misa berngam misa berset ti ni haji sha don kanu kajing ni ban snow sha ki pulit Rai dai mak ki pulit ni ki pat ki berngam ban berset ini kung mendin ro ngayo kajing mentang adang yo ka kubor ba ki kali jongi na po River District isara police station ar kan talay kan tagi hapsong ha police station nalor pangi ngala kit kamar jim lada kayak ka to kamar ni sha at bay kali ni sha tim haginong ai trip yangi mentakin bak sama ki atlay kan ta po thanan jabak to kamar jongi kan yak manon ba khli mano ban sim jingit kle ka to kaptam hi Kalau pun kini kecing rai ni habangi kit kamar kamtam kamar jingim ya katu kamar ki kau ki sini ki pet ki tu bomdan jingim lelera dengan poi islam sa saka bagi di poi ram lelera rai kamar jingim kum kasyar ka doha ka masi ka moy kini kamar jingim rai ni bakla bang islam halenti sengkin yap kamar rai ni cek hai kamar ka yap kajing rai yap katu kamar insyaallah baik kali ni yo akan hajar 10,000 sama jar yo baik kali insyaallah ka wai ka dar jong masih Pimut dah kata ke baik kali nyelak ban siu tu kadar jong tu masih nyelak nyap ban siu nak pula jong nyin siu ram ne nyin siu baikot bai sla ne nyin siu show tu beri bai trip ini ne mentang ni feel tang kawai kot ke sla ka kali jongi feel tang insurance nai kan insurance kita ki fitness kita ki AKA URC kita ki AKA ni feel tang pollution ka dar jong kana kali nang sispa sampo sispa tang ka arspa tang ka dal apa nyi fan no fan san spa siajan awaja Kandan jika palat bani katu kadar jong katu kot bangi siapa yang kulit. Tengah nak kalian jong presiden bat nak kalian jongi kumka kenhun jong ginomnya akali na pori district. Da kan ni keren persya ba kum kan ni kajing nyon ben nyim la persya. Kan kathar ya ka yangi ki bakamai ho. Namar ni nyindon kam sarkar. Tengah terpat kan nak kalian jongi ni kerpat. Baka sarkar ka di bansu thusai bahkan bu na ki cek get ki babyang kajaka ban aikot aislai ki babyang ya kiyo ki hat bahkan kan wat ya kan ka solution komno ban solve ya kan ka problem ke jingi kenduk jingi nang ta ki seng balang ke di bas tu syai lada ki don kata ke jingi klik nam ta udo usnam jong pi pitre nam ta ka imlang salang wat long nak penting yangi ni ru ni dei ki dok isnam jong pi kum ba ma pi ru pi dei ki dok isnam jongi ni dei para dok prasna wat long ki nong penting jongi nrai to pin long ki nong kersian yangi ni kwa ban rung seng balang ni kwa ban rung nrai ni yang kalau ki jong kejat ban kamai sistem ban tre sistem ngam kena iki seng balang ba piong ba pirung seng balang tin le kum kini kika ndai to namal ba balai ni haban karne kane namal ba kadon kajingap kajing syam kajungi bala dangin ngin that le kine kijing kendu jungi le kala long ka ba ya tengku pana mangi hi kamti da bangi syukran lakla siu pisa menta ni siu katam ki proof ki bangi siu pisa ro la dangi kwa ban shim ya katang jomno hare ngin kwa kana ka dai kajing sedang ba kajing ban penyesu thu lang Syabhang kane ka subjek ka bangidon menta bahkan longkom ka senya trilang bangi ngin senya ya pi pin senya ini ngir ngin trilang bat ngir ngin pan kata ka senya na kalian jong ki snong ki sem balang bat ki pat ba arunga habang ipet lengba ki komen ladami kum gitu ke bas na kalian jong ki nong tho ko bot ki penmi syabhang kane ka jingya di masih ka khai masih ka ka jingya comments ka bam so thu so thau ka bam tip kim tip ya ka benang khandau ka handu ka nong ngi mat jing mangi reki ki ba comments ki suk haban comments ti reki ba pe ki comments handu ka nong ngi pang ka mesim ke namar ba baleng hadu mentahi ka sorkar kampat khang ban bam dok masih kampat khang ban bam ka dok moy ngaro ira dia ngabam dok moy ngidong long baik lut ban bam ya kano kerja dok ha bangi bam wat ya ki sing ro halada pila ban bam ki ha ban bam namar boleh kata kesong aku mon lut jong ke kata ke telada
hadu kata pisngo ba kalong kumta te wan rahi mapi kita ki mar nata na ba wan penhap mapi kita ka ba beli penhap te kata ko wei sa ko wei nga kwa ban kentiu lang hagani ka por belum lang ya kiseng balang nga kerpat ya pi ba pin pressure ya sarkar bahkan pendiang no ya ki cek dia ya ki yo ki hat nane kumno hakalo kuno kadur ka pinang ka kum gajing perkat jangki ban pendiang bangin nom syak pendik su hal dia mungkin habangi ya nyiem sa ko wei nga tepat lengba jong kani ka por ka bingidon manta na kaliang jongi kum ka kenhun ba ka sarkar ru kan simpia na kaliang jong minister bay dai pet ya kani ka livestock ru ide ban perkat bahai kani naman kum balong manta wat penthut ini kat bapim pala ban pendit pendiang kedrum kaliang kenram ni ki bakit tengin kit be namar bangi don kam ban kamai kaji ladangin ngin kamai kaji ka ngila la kau ka ayu rendang jungi kala koi habakut sendan namar na ingin bang na ingin siram susya ni ke kat ka bangio ni kit be te ngakapat ro ya minister ya sadu ka skor jong CM jongiro chief minister jongiro ba un perkat mai nam tak ni jing jongi kum kirit kiria ni dai kirit kiria nyim don bor banile persya ban no rei lengba jong phi ki lat pathai ku bor ngila ban pensno sya ka sarkar lengba jong ni ka por ka bangidon nanta te kani ka ka kerua ka bangi kwa ban pha na ka leng jongi kum ka kenhun lang baro ne bi ang no ne ngaprai ka dei kata lengba jong ni ka por lengba jong ni ka ba lengba jong phi kilat pathai ku bor ni pha ka ni ka kerua ka ba shai ba kakam ka ja kum ne ban na ka leng jongi kwa kum ne Datang nak datang gini kentin nak kalian jong aku presiden jong ni ke association ngaku aban persmo bat pasat jimur lang sabaro te tang gini kentin publish boni tope sene hoy ka bai kali ni pet mo mentang la ikut ka bai lenti ka bai kali jongi kalong kata habang ikit ka ma to tang ka bai lenti re ka bai phanyang ro ngila penkentup ida atau ko wajar ka jongi lani ka saw hajar kat bangi sim mo kat badai ban sim ngila pen include di hang tu nanta ka bai bam jong driver ngila pen include di hang tu ngila siu bangi driver nanta dum dan re don teng ba nang te ji ong ba kila ai kata ka bai lenti vi ngi bai lenti kat galong ka habagi ka sisa habala ada pen ban siu itu ki jing siu hayo balai dang mi kata bai lenti dato compare ki nong khai ya thiet teng ki ai bai lenti yang ni ki ai bai lenti yang ni kane ba pin pen hap sudah sta kali ka kasan spa mo nani si hajar tengka mo teng na katuka baki ai maki ro fitep pandai la kini kinong ki bukti bang ajar menne kini kinong bat henti anda kila pentuat yang ni ki dawa ban ra satana lani ban ai kes lani ban le kumne kumtai ki berngam yang ni ba fide ban siu kata sibu mental ada gitu kinong khayi nong pet ki ai ni tang si hajar tengka halenti ni lut hadu san 2000 10,000 ka ai ka ban sa apla jungi nadang imai bapli ki driver jangi ki babit batham ki bating tang si iyo pulit tang si ki form la ya kiu tu that ban se phone ni ba la sabat kali kamta ile kumno ladam ai kata hap sel tengi ki bom tip ya ka an ki bapli ki bom tip ya ka an ya kalti te hap sel man sel malik hap sel na pla ban sel namar tu try mar tem ai sio namar la ikut kata de kumno ngan ai sio hap sel na pla jung no hap sel na pla jangi ya kum kata ka jing ka banya balai ni mi sakhamat kadon kum kata ke lomba lada ki biang tik tang katu ko bagi air hoy kam biang tang katu extra ngi dah ban sei na plan jong tes niyo ikamai ibarat mentangin sei by fine by you hani hanti mungkin te kum no ingin ya kamai to ha ka bai dei bat kata ka jing sa pan thot phi kum bang ong man ne ka ni ka asam ni ka dang dai ka bat thamai bat kini ki jing ni su thu sai ba ka ni ka kam dei su ka kam ko bat thamai kalau ada kakam ke barium, kalau orang yatim ke belah, nado bersuatu ya, kami kalian sini dia bam do, dia bam clean deh. Oke, balik kan ke ladang itu persangap sekitar, ngilak persang banyak keren, habangi sahabat kali itu, mendon persangap seperti ini, mendon persangap, mendon bayar snow, atau biong kini kiyo hapo bornihan, hapo jirang, lene sikta ki cakap hapo yo, atau kim tip saya kini, tip saya kini. Balik pat kim kis kasno kum lah po snong sibo ladang won bu katu yo po snong ka kasno ai no si ka polis department ka tip baru agil de bendiang di jinon kam tikla tip saya kene de sangno pada ngili penso be hamba kala don kini ki baro kum kata ladang ini akram berki mak semat ndal aja ka kam rum don basngap ini super ngembe yang isura di kali jongi tanan
Kumde bang syukur no ay katabas bom sana. Ngai ladi ki kali changal. Kila sara astha. Ngalai sabat hadu lai kita sa konta pot hana. Menamiro nginai sabat lai tuli satu lagi kali pot hana. Telung halor kan dia kan japang. Nilai persang banyak kerana poit hana dosa tamki ini. Teno ngin persnap kan ni kiri ya. Ning ban se kan lembah jompi ki pers media kan bangin mi syakman. Ban ya bisar kan ki ba argen bisar kan. Ba kasarkar ban sungtu kan. Ka jing ya cum. Kita ki balon ki skor ban sngo kin yo sngo kan ka jing ya cum. Ka jing bakla te kam dir ka jing bakla jing. Ni klem kir re ki mar kum drops kum ki ta ki mar ki bakta ki imlang salang. Kim dai ki mar ki bakta ki imlang. Nim ju ki dire kita. Kita ki mar bang kim daily use ki dai ki bagim ki bag ki mar ki bangi tanon kam man ka sin ka jing jum. Jom nak ada jom ka jom government ni. Namar kampan biang hiya ka ya kikor kisla. Hak bidai berkene ka kam ka bangi kendu. Habatin pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.